office jong sub-divisional magistrate ke Sohra civil subdivision kala Pynjari de hukum hapok section 163 jong ke Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS 2023 ban Khang persha ek jing Shet jing bam Harud Surok ke jing Thang ding bat ke jing Bret jabo hapok ki jaka paitba hapok ke Sohra civil subdivision. Kat kum kini ko hukum laong bagi kai phot ki pin I babon ki nong wan jongo kai bat ki nong late nong wan ki ju Shet jing bam Harud Surok hai ki le by viewpoint bat ki wei ki jaka pat ba kham tam e ha Surok Shillong Sohra Shela kini kalawan ra ek jing Bret pathari ki jing bam plastic bilar bat ki wei ki Jakhlia ki pin sniu ek mariang pin mi jing wet ki pat ba bat pin thot ek late kawan jong ki kali ko hukum ka kedoru ba ke jingpanan kami ki LPG cylinder, kerosene stove, firewood, barbecue grill, bat ki wei ki tiar Shet jing bam ha ki ni ki jaka, kala banwan ra e ke jingma, bat lam sha ke jing plot ding ki klau, ki jing thong jing tap, ki jing dan jing em kamariang, bat wat ya ke jing em brio. Laong ba menta shikmat, sha shu e ki no ki brio ni kin huon ban Shet jing bam, thang ding ni pinan kami ki no ki tiar Shet jing bam ha ki Surok, parking area, nearby, viewpoint, ki klau ni ki no ki jaka pai ba hapo ke Sohra civil subdivision. Nalo kata lamana ru ban Bret ni e ki Jakhlia ha ki jaka pai ba dei ban lum bat Bret tang ha ki jaka lum Jakhlia ki blasha. Kini ko hukum kam tre kam ha ki jaka picnic ni ki jaka ki blasha da ka bor badai pet tang da ka dor bar snong ban Shet jing bam bat ki badon ru ki la jing eda na ka ding bat ka rukam Bret Jakhlia ka babiang. Ha ka jo ka por ko hukum ka batha ki bor pulit executive magistrate ka tanat forest tourism public work department ki bor snong bat ki dorbar snong man pintre kam per kheng ya kini ko hukum long ba ki no ki pin kheng ya ko hukum kin sha pin shitom kat kum ki kin don jang ka Bharatiya niya sanhita BNSS bat ki wei ki an be dei bat kini ko hukum kala tre kam no mar do na do ka lai tre unai lat aja ar pin riu bat ban beteng hadu da pin bana da kum wei pat Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom Shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pindon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya